Kajing ai e bat kajing e ba kajong blay u Jesu Christ shapi hagni kasngi. Na kabanta kajing e pusan na kaktian kajong blay. Inya puli na ka kitab u Isaya kalong ka basapusan kadkot ka ba arpu ar bat ka ba arpu lai. Ka kintian ka baong tu pai kmat shanga bat tu long balapen em ki bakut jong ka bertai baro. Namar nga ngalong u blay bat omdon u weipat. Haladia ngalas mai kaktian kalamino na kasintur jonga hakahok tekan omwan pai sho bahanga ke kosil baro kandam krup utali baro un smai hakini ki adli ki dukot ni ui baublei ukren shanga bat shapi baru kentu bangin pai kmat shau bangin pet ki khmat shau namar hau ila ken man yo ya ka jing penem om tang na ka benta ka man sem dre ka jing penem na ki bor bar ki jing tmu ki basneu ki jong shaitan baro abangi pai khmat shau in yo ya ka jing penem baru blay open kan mau shangi ba na lor jong u omdan sho u blay ulong tang ma u hi don tang u we u blay u bala thao ye ki baro ki bangila banyu i bat ki bangim la banyu i u ni u blay om tang bo ulong u ba krao baru ba start henry ulong ru u blay u ba pen em ye kita ki jing thao ki jong u ki ba pai khmat shau ngangit scam ha ka khlemat ka ba menta lengba ka ni ka kentien ai ba ngin sngo thu ya ka download ka jong blay u blay u kwa ya ka ban pen em yangi we pi we u blay kwa ban kir khu yangi ke ke bangin don kam ban le ka long tang bangin pai khmat shau bat ngin ai u ka buram bat ka jingero ha ka ni ka dkhot ka ba arpulai u blay Ukraine ye ka ktien haga hok but ka kintian ka ba ublay Ukraine kan numwan pai sho sho yak e ka ba ublay Ukraine ya ka ta un pendap ublay ulong uba khoj haga ktien ublay ulong uba hok haga ktien larangin shashkor ka ktien ka jong blay ngenam long ki bale ran larangi pendam sha ka ktien ka jong blay ngenam long ki ba sha job Henry habangi pendam syakaktian ke jong blay. Kabasa kalong bagi khosiu ke jungi kendam krup. Kani ke jingdam ki khosiu. Akran supang ke jing mane. Bat ke jing ai buram ya blay. Haba blay pendap ikaktian ke jongu. Hadian bangilan nang man pai khamat shau. Kabasa kalong ke jing ai ngo ke jing ro ke buram ke bangidon kaman ai shau. Namar udai hok banyo ya ka baro ta shisha ka namar ka ktien ka jong blay shibon ki breo hagani ka pertai ki ba pai khmat shu ken long kin nong yero kin nong mane bat kin nong aingo ya blay ngangit scam hagani ka sngi ka menta kani ka ktien kanom long tang ka jing sawa ha skor tungin pe ki khmat ka jingi sho blay in kmet iki khmat ke jungi in pet tang show blay ulong ma u unong yarap jungi ulong ma u unong pendap jungi ulong ma u unong yada jungi ulong ma u unong sumar jungi padulong baro ha ke jing em ke jungi larangi nang wan pai khmat shau daleleru onom pele ran yangi ublay ke jing suk unong rangkat barpi ha ke ni ke singi baro ke wai barwat nom klan ublay u EJP kumba pilong amen ngin pilong ka jing duai ka belengkot halor ka ni ka jing pusan ka ba menta ka sngi atrai ublay ni aingo yame bahaga ni ka sngi me pen kan mau ngi ba ngin pai khmat shame ni pet shame ku munong pen em jongi ni pet shame ku munong pen kya ipet shame ko munong pendap parunong yalam me kajing em kajing baro kawai
Syamengi ai ke buram. Petang syamehi. Namar nginget. Yaki bakrau. Kebamenle hagni kesengi. Haga kerteng ke jong Jisu ngi doai. Amen.